Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka mon ban long shlur ryngkat bad ka main ba shongkhia, ka shong ha ka jinglong skhem bad jingjied ba stad jong ngi. Ka Tata Harrier, ka kali kaban saiñ ïa ka lynti ïaid jong phi, ka lah ban long ka jong phi mynta. Book ïa ka Tata Harrier ha Frank Motors, Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. U MLA jong ka Mawkyrwat Constituency, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, u la hiar jurip ïa ka Health Sub Centre kaba don ha ka shnong Pynden Lyngdoh, South West Khasi Hills District, khnang ban pynthikna ba kane ka jaka ai jingsumar kan long kaba pynmyntoi ïa ki paidbah. Na ka liang jong u Bah Renikton, u la ïathuh ba ïa kane ka jaka ai jingsumar shen yn sa plie noh khnang ba ki paidbah jong ki san tylli ki shnong kiba kynthup ïa ka Manad, ka Mawbidong, ka Lomawbah, ka Pynden Lyngdoh bad ka Pynden Sohlang kin dup ïoh jingmyntoi. Nga trai kan biang ite kyndong te. Phi da chait chait te kyndong te sa chna pat te sa hap chna. Lada dei bun hap pynbuh, MLA scheme hap pynbuh hi ruh te. Ba chait i ruh. Nga wan ban wan jngoh ïa kane ka sub center hangne ha Manad. Ka dei ka surprise inspection ïa kaba ngam shym la ai jingtip ïa ki officer ïa ka department ruh ban wan jngoh ïa kane ka sub center. Da kaba ngi la kwah ban wan plie noh ïa kane ka sub center. Bad ngam pat tip la ka la dep ne ka long kumno, te ka sngewkmen kata ban ïohi ba kumba ka long mynta kane ka sub center ka la ibit ka la ibiang ïa kaba ngin sa ïoh ban plie noh. Ngin sa ïoh ban pynbeit noh la ka long kumno, ngi kwah ba shuwa ka Christmas ngin ïoh ban ai ka Christmas gift ïa kane ka dong ka thaiñ, ïa kane ka san shnong shane ïa kaba kin ïoh kane ka sub center. Ha kaba ha kine ki phew snem baroh ka la don tang ha ka jingphohsniew. Hynrei kam shym la don kano kano ka jingïarap na ka liang jong ka sorkar ban ïoh ban plie kum kine ki sub center ki jaka ai jingsumar ïa ki paidbah ha kane ka dong ka thaiñ, ha kane ka san shnong. Te ki bit lynti ba hadien ba la plie kane ka long ka jingmyntoi ïa ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ, la ka long ha ka jingïarap ïa ki ba shitom, ki longkmie, ki khyllung. Bad ïa baroh ki jait ngin pyrshang ban ïohi ba kane kan long ka jingkyrkhu kaban shakri ïa kine ki paidbah jong ka dong ka thaiñ. Nga kwah ban angnud ba ngin ïoh ban ai Christmas gift ïa ki paidbah, ba ngin sa ïa pynbeit, ngin sa ïoh ban ïakren bad i minister jong ka health, ha kaba ngin ïoh ban pynbeit ka tarik ban ïoh ban wan plie noh ïa kane ka sub center khnang ba ngin ïoh ban sdang noh, la kumno kumno. Ngi kwah ban ïohi ba ha shuwa ka une u snem ngin ïoh ban sdang ïa kane ka sub center hangne ban ai ki shakri paidbah. Khublei shibun.